Ini kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Hakani kapor ke bamenta pa ngadon bat I samlarang ba iban yakun yakani election MDC menta na mau rew constituency itai dei ba kansing dan siang ibagi kiju khat ibadu hakani ka kanti bamenta iba kansing in yakun kum kertong jong ka UDP nga pediang subhai pi badu sakani ka program ka jungi ka jingkran markmat bat ki kertong khnang bangin yo mi kran yaki mat halor ka jingmi jang pi sakmat mi yakun yakani ka election MDC bamenta hakabaning kong badu ngakwa an kali na fi pisadon hakaseng NPP hakani kanti pa bamenta fi mi ibn yakun na ka UDP kay kada ba penlong fi ibn yakun na ka UDP hakani ka sien ka bamenta kublai shibon nagalyang jong kabatisi ya kaba pilailat yang aku ni ban yo ban ya thir ban ya tai ya kene kam ban ya kata kecing keli ke jong pi ke bangan jubam nangkong ngai ngu yo blai namar ba kini baro khat kide kecing penyai start hi ke jong blai de nagalyang jonga ngasobot ong ha ke election kan kanong rim ka bangayeng nadu bangas dang ban mi sya ka kampat ba kan ba ngapong kanu ka stiru ngaso banong ka bakong san hi kadai kijing angnot jonga ban syakri yo pat ba bat ka jing thrang jonga ban mi ya ka kam kalong ban yaram ya ki kup silang ki sem silang ki baduk ki barai toy bat ha ka ju ka por ka jing mi jonga na ke NPP kamdon kanu ka daw lani ka jing persya ya kanu ka parti kamdon kanu ka jing persya personally ya ki candidate ro reng su yang be ha kanong rim ka jing angnut jonga galong ba la bonsin ngalai persyang ya kini kam election nadu usnem arjar khandai ka bangai kun na ka congress MDC but how arhajar arplai ngai kun na ka NPP dimenta ngai kun na ka UDP rei kamdon kanu ka issue bangan kren persya ka jing mi ka jing rong jonga namar kanong rim jonga kalong ba habang mi se kanu ka kam ban syakri pat ba kadai kacing angnut hi kabadon na kamansim ba kadon jonga bangan ya syakri yo pat ba ubadon kam je kacing ram lagalong haganu ko benta okay how arjar arpulai badu piakun persya yu MLA bamenta ba bandedor lengdo but menta kanti pat pinap penyakun persya sia ikurim jong iba bandedor akan election MDC hadu kanu fidan kajing scam ba pinla penyakun persya ya kamtami kurim jong ba bantidor la dan lupa kabor fi ka election kadi election baro ki don la ka jong ka strategy ki don la ka policy bat ki don la ka jong ka strength dan rei ka jing confident jong ha kalong ba ngabu nongkong yo blai hakmat baladu ibit yang laki long ki MLA lani ki badon hakabor lani ki bom don hakabor ru ki don laga jong jong jiklan rei ngashani aublei galong namar ba nadu kabasdang ban sim ya garai ngabu haki jing duai balado blei upli yang agalat ublei ungkran yaki nong mau kun ro constituency baki diu ya kajing angnut ba kajing thrang jonga bangan poise ka thong namar la slam ba kumla ongai pi ba gajing khun jongai election hangthi ha gajing tremon sobha kum samla wada pedeng gajing bakala gajing duna ki babon henry la bon tali kisnem ala persyang ban ru kum social worker ha kamau kon constituency te gajing confident jonga kalong ban job wala de I kurim jong I MLA badon burom jongi I khun ban mai rohai I kershan kum kurim yala I jong I kurim tendai ka confident jonga kalong tang ni gawe hadin bai ba martil MN mukim ila shong thain no na ni ka kam ngayu I baki pat ba ki sakma shenu banbot shenu dong yalam la new local MDC namar idang long MDC hagani ka snam ka blali ishong thain don buram wa thapedang ka jing tlot ka met chung I imla ban yele shu
Ti isa kama bat kipad ba kiwat yu no yalam. Bat hadin ba kipad ba nong karsyan jong iba he. Kila persang banwat yenu de ban karsyan. Hoi ngamla ban ong bangan yo lut shispa jinglong beriu pila sui ka kam election te. Yo bom don daw lamut ban nombut kadon ni kadaw. Tenri ke bakong san galong ngai ka plus boot susu pade. Ka jingdon jong ex MLA jong iba Remington Pongrup. Ka jingdon jong kalalong sya ka jingsingan. Bat ka jingkermen namar bangai ka boot share jong ru hadu san hajar dus pa tam ladang ambakla. Tilada gani ka boot share jong lani ka boot jong ka UDP. Kanya ine bat kinong kersan jong iba he kin kersan lesi nganget bagani ka thong jong ka jingjob kan poisha kata gade ka jing khmi lenti jong hnrei ha ka ji le pan ngin namla ban batai ka politics ka batang si sngi ka change tenrei ka bakut ko mo ngai pi mane la do blei ban jirong umut ban pelong MDC no enga ha kani ka kenti nganget hi bagi pat ba kham tam ha ka ji i jong ati ba nakaju ka long yeng te kinong ma ko ro na du usnem ar hajar khat sau bat hadu usnem ar jar khat khandai kila rai pen kesan bet ba uwe MLA bat uwe MDC kata ka digarai jong inong makuro hadu gani ka kenta ka bangai keren bat pi ka khubor ka bangai yo hoi kila ban yo ka jingiram hoi kila ban yo ki skim pa per naki department lang ba ka jingiram jong ki nong yalam la diu nong ikmat joki nei ka mindset pat jong ki kampai tang hitai jingiram ki kwa ai ka brom jong ka thai ban don hi buru jong nagatika jaka naka maukun ro constituency ubade utrai muluk utrai jaka namar ba hagenik election bun hi ki bana bar constituency mdei banga long kan thoi ki nei longa supet i kata namar ba ngidon ngi ki trai jaka nga thrai ki paj ba kin phai khmati khambun singi ki trai jaka kum makalong mata ka jisos kem jong pi kalong namar ba pila yo ka jing kersan na ka HSPDP na ki brio jong HSPDP brio jong ba martel anta pi yo na ka UDP kasang ba pi kon manta but yaldi fila kun tang nak NPP mo ki brio ginong kersan jo fi ki rang don me bat pi ya kan ikan tim ado mentaro pi ga politics ka jing room jing mi kan don namar pi ngim kumba ong pi mende ka politics dei ka bangim la ban shane aban ong bagani kalong ka babyang namar I kumba kalenti ka bet ndai ka bukut ka dei ka bakodor teng teng ilap no I kumba ka baneng manta karang la shai ka slap no ti ka politics ko long umta kimla ban trust ban ong bet kidi ki blabut yang ha arajar ar fulai kinne ban nga kam nom la ban pedang kum kataru ndai ban ong ba kin phet lut pat ru kam dei damar ka jingi dei kam jonga shimet bat ki ru pat ba ka labun ba langam la ban tur ne ban mi ban yarap lut ikiru ndai ka mensim jong ka jing shakri ki I na kata ka don ki mensim sosun ai na kinong song shnong ki briu ki blabut yang last election arjar ar fulai namar nga yo anyo arjar siteng te ka jing ken jonga la ki briu kin mi ru shubu lai hajar aspa mar nga yo anyo hajar aspa la dengan makla tila da kidang ne saw hajar bat ka sorbe ka bang yo ka mod mas declare na ka lian jonga kum candidate haga party UDP ki suskem bagi ong bagani ka dei kapali jong phi badu teladam dei kumta kamut fi ha ka file donation daga man subha ki wan dak spa gali nga klem pelu dei ndiki wan daga man subha ka pen I ba ki paj ba ki ai kin ke jing kersan ni hot ki leaders kin don ki ba phet namar ba habang rem ti philas tu nganumla te ban pen biang kam contractor ki dom namar ba balai mai kam balai ba fin lem ta tingan lem no haba ngam don ha ka bor ngamlong MLA nganlong MDC tingan la she tenrei la ki phet kimi ki rong rei upat ba hagji I jenga lai hajar aspa ula ban len rei saw hajar uskem hag sorbe bat ka report ka bangayo okay tenata ki ki mat ki thong jo phi baru wa pin trei la de jia phi shajit kum MDC pi lada jia ba upat ba ujit yang kum MDC haga shuki ka barit ngila ba dong rei ka long ka shuki pat ka badon kam ba ka MDC ka pher na ka jingjit MLA ban MDC pi ka district council habangi poi hangtei kum unong yalam
Katong hi kajong agalong nang kong pi ban penbet ia kajing ia ija kajing ia nanti kajong agalong ba ki brio ha ko constituency bat ki brio ha po kajela ki de bentip basir na balajet ke de kidong yalam. Tapi don ar bentah ba sajit. Kebakongsan ar bentah. Pi haba kadis kusil kum bagalong bentah. Ki paj ba haba kijit kinjit ba kin pe ubrio wadon kajing syampang. Kon knowledge kebun kajing nang jing stan experience kata gede kajing jit jong ki paj ba ki kmilti habang idon hang te. Te hang te filatip haka para 3 jong ka 6 schedule. Lapan kubor ya kadis kusil de bentip ya ki kendon ki hang to haka no konong rim la sandur ya ka diskusul. Bat kumno ka 6 schedule ka batai. Pi haka para 3 jong ka 6 schedule laibor ya ka diskusul kalong ya ki rang ba shnong ki headman ba kumno ban penyat be ya ka sensyar ka kadar kadon lut hang to. But hang ne kadon ka tu ka ong ki ka poi kha poi man ka marriage and divorce. Pi hang te diskusul kadon lut. Te pi ngin penjana ya kini ki ek bala don la pa. Te ki khndo ki siap nang ta ki babon ki klau ki tap ki don lut hakini ka 6 schedule haka para 3. Te nagalyang jonga ngaso banong ban yathu lem de ki paj ba leng ba ka ka lat patai khubor. Ba ngi don kam ye ki nong yelam. Kumulong mene ki belong well experience ya ka kam syakri paj ba. Bat nang ta upaj ba kham tam haga beriuh nyu trep. Ki phai khamat ru ban yo nong yelam de tang ban ong susna ban sukut tang jing sina an. Hoi slalong nong yelam pidon kam lut ka policy kumno ban wan rai ki an ki badai haka disukus. Ten rai ngayu i ba kini kisngi. Ba nakalyang ki nong song snong. Kam kut tang hang ta ba ki jet ki nong yelam. Ki don kam ya ka development ru. Ki don kam ru de tang ka development. Teng haba la long ukpa. Ki nong song snong ki don kam ban yo ya ki skim penroi. Don kam bakin wan haba pang ba yap ba im ban yo jingrap no tu MDC le ni UMLA ki habi ban wan ban mi khmat ya ka jing education ki nong yelam mla ban su ong ko ong ki we ki party da ka boburam bangim hikai ki bagin yang lanya khmat jing khang bakin wan pan pisah ya ka boycott by school le ni ki ba pang ka bistom te ka that ka long ba baklapi namar ba philas thoi ba sisin la long pa la don ki khon ban shu kha tang ki khon ban shu ong ba i ba kin ya par kin ya trut hi ka mau ya ka ding kata te long pa long kmi le yu i don kam ban sai ki khon ki ti haba phila long pa ki kmi jong ki khon tengi ro haba la long ki nong yelam haba wan ki paj ba ka jing ka pang ki stom ha ka ye tho ka khawai da wai wat ki kun hun balang ru ki don kam ya ka jing ram ki pandal ki PA system nang ta ki babun ba namal kata kadaw nga soban ong kinong yalam haba ki sajit ki paj ba ki khmi nanti ban le sibun ki bakum gitaro handai ban ong ba ngidon kam ban sina tang ka an ban i ya ri ba det beriu kam dei ba nga condemn ye ki ngirungi i ya ka jaj beriu ringidon kam hi habaro ki lang senlalong kum kinong yalam. Okay. Nang ta kai ka jing yo i jo pi badu ya ka jing trekam jong ka district council hakini ki snem ki balit na kham tam leng ba fi ong ne ka sinshar khadari Pi haga jipet junga kani ki snem ki bala le no ki CM mo ki bala bad ya ka bor sinshar ham te ban pnya ya ka disusul kila persang ba pli la ka but ke bor kum no ban penwan dur penwan dar namar fi baro ki CM le ne ki nong yelam ki bala shajet kimdon ka mensim ka basniu ban trei dan ni ban pentron ya ka no ka policy dan ni ya ka ri ya ka beriuh nyutrap ki persang ban penbha dan rikum ki beriuh ki don ka jing bakla han rikum kita ngin yete ke ngin slok ke dan nagalyang jonga nga shui tang ka de ka we ke baha ka disukusel kumbaga lo mentala da nga sajit kum MDC ngan persang ban ya keren ban ya thau ya ka dur ya ka dar jong ka kam kata ga de ka revenue pi mentala da ka revenue ha ka disukusel kat telot ki kam penroi kin telot bat ki kam ki jam haga disukusul kan tulat lut ka revenue kalong very very important namar ba phila su thui kham bha ma phi haba phi ya charum chaneng la da ka revenue ka tulat ka yo ka kot haga sarkar le ni haga disukusul kamut ka disukusul ni ka sarkar la da ka tulat haga kam plateng ka ban penya yo babun balang
kemud kesorkar dan disulkan long kebetulan. Ya kan sepang ke revenue hakis nam ki balik revenue ka bun baka district council ka generate ka debe na doyong. Hadin ka jingkang doyong kum tu kala tlot ka pla pisa pla tingka jing district council. Ring i bede ba kadan kata ka leakage ma namar kamlum ha kabumut bawat ki babun ki dukan wat tangka trading license kim dan jo ki bar jala. Mut kato ka peni ba kadan ka leakage. Pakamyo banum mi revenue jong ka nalor kata saki eki te badu haji i fi ki lat klenti gen baka disul kala ban lum ni revenue jongka mar ba wat kitu ki kit baka penieng ru bon ki jingsha kana bagi di kit ba bean ki adon ki balik sepo ing bisar ai mi kerni ta Pi hagidi kisnam ki balali no kidon kajing bakla na kadi sukusil ru mo hagajing i jonga pi kadi kalong kumni kan pi ngidei kinong kendong kibi im nagarap karyam ban generate ya ka phone nagabataga district council pila da nga syajit nga ngam island ban kin generate phone daga balum khajna na ginong rep kata tegelong illegal nama piu nong rep menta umarep uhiar bha te kum hakini ki snem bat ki por ki balalit wat usnyam hajin sya ga government kala pelong kum umarep tari ngai ipat ba kadis konsil kadang krong yi kerja. Tela danga syajit kum MDC ngano mailat ba ki marreb kin shim khajana bat hagju ko por ba kin generate fund naki marreb jong kinong kendong jongi. Namar kene kajing penmi fund da ka bashim khajana na kai marreb. Hanga ngam sui hab lanu namar pi unong rep utrai stop. Nalor ba ai balas ni u ai bai that yo senyam nang ta sa ka pen khoj iki senyam nang ta kum la terpat bas kiwai kam dei ke besuk te nakaliang jonga ada nga syajit nganom ailat ikini namar kini ke ban jerit fon kam dei ban yaj ban kata na ka pelatengka jong unong rep ten rei ban jerit fon ya ka dis council ka syong ha jing start jong ka isi ka syong ha jing start jong i kinong ilam bangin penyaj ba kanom kata na ka pelatengka jong unong rep ya kini ka fon kata gede ka jing angnut jonga ada nga syajit to ngam tip kadan jias no ne mag district council namar hakathan jongphin ti mo raw ro kinong rep sta ki ba kinong rep kinong sosnong ki te kinong rep te kadan bantan em ko district council ban te lakam yi jing herdor jing sak nyot dor jing nong rep ki mar rep jong ki gen ki don em ka banta pi manta kumbagalong pi kumla keren bene kajing herdor jong kamarep kalakta ba te kajing 8 kilo ka bajur ba pi nagata gadau kumla keren meneng idon kam ya shibun ki dong mi khmat haga dis council ki dei belong kumlo mane well experience pi mental adu pim don ka knowledge pim don ka jing sempang ban syukran haka election campaign bangan sale kumta ngan sale kumta ngan yai kumta pi kade satang ka jing ekran Henry kabakut hikalong lada pim tip yaki an yaki kendon kumla keren mene teng pishna yaki an ki kendon ki kendon kaya hap o kaya takhu bat kari tisencar jo kari India ru pi teng ulat upan pai no yaki tu ki an te kamut kale ran yaki nong yalam ka jongi tenrei ki pajba ki de ban pai ken banta kumno ban weng yaki de kicing kum yaki kicing 8 kilo katai ken ni de ban don ka policy ka ba upajba unsuk thu shai ba ba ngilet di hangtai kanom don kejikta te mentangi kum kinong yalam ha kadis konsil dang syajit bat shwa bangin pas yung no kuno ka an ngide ban puleken lagani ka an ka bangin pas ka bangin pha syaulan kaya tukhu ne em bat kani ka an jong ka jela ka jongi kaya tukhu ne em bat ka an jong ka riti senchar jo kari India kan te kum ya kita nginom ya keren than hang ni namar ba ka bokut hikalong ba ngin syong hantai ngin study kanu ko badi benle bat kanu ko bomde benle khanang baki pat ba ha bangi sim ya karai kan long ka benefit na bata jungki to badu ngam don than sibun ki jingkali aya ka por je fi ba pin persngau la se kidon ki mat ki ba ngamla man kali an aya ka por fi pin persngau ki kita ki jing sa no de ki mat ki pa pi kwa man persngau sa ki pat ba te nagaliang jonga lang ba kanika platform nga kentu ya kinong syong snong jong ka mau kro constituency khamtam ki long yeng ki baduk
bat kirim paying kun suat namar hamau kun ro ki babun ba kidang don haka jingduk cikerdo namar ki im de karep kare banjit nong mikman ngimde banjit dak emotional namar hakini sngi kamut kajing sngo shongshit long emotional so mabiang kani ka party jet lag jet rei nga ketu ye kinong mau kun ro ki para nong shongshnong bi et jong kani ka constituency ba kin jet yu nong yalam uban don haki benta jong kajing troikam kata galong laha ka roi ka par bat ban shnai ki policy ubri bolong well experience bat hagaju ka poro kajing anut jong agalong bahanga jit ko baki jet yang aku MDC ki jingerap yau duk usung ki kunhun balang baro ki badan haka constituency klaim dan yau silang khamat iya ganu ganu kaniam na kloi ban trailang bat ki bat ka jingerap ka bangala aku munong bi khamat usikri berit ngan yai telun ye ka kamat ki ban ngasanut ru hagani ka kenta menta ban persngau je ki pat ba kalong bangam la kan ban ye kendu iwe pi wen masa tangkat tu kan isngi ban yo thap ye ka bot apan map ye ki bat kin sim ru ye kan ka khubor ba ki jet yang aku nong mi khman bat kum no yalam jongki bakin ai ka jing kersan ya drengkat ki jing ruai bangan pos ka thong bangala ban sikri kham hai ki bat ka banga sanut susu de hagadi ka kenta menta long bahagi ni kisngi nga yu i haki lat pathai khubor ba ki don ki baong ba kajing ya lenti hakakam ban sim ya ka jat ka khong ban ong ba ka shong hakamon lai lut jong u shenrang ni kan thei yi shano de ban ai jan ka tunga sokhia ba tingi kum kinong yalam nga kan tu yi kinong mau kun ro constituency bat ya ka bri jong nyu tra phiru hang ni bahabang sim ya ka lengkor kum nong yalam ngimdei ban ai light lan kan ngimdei ban don ka responsibility kan kajing ba kli kan lada mga kum nong yalam mapi kum nong yalam ngin ai light lan haki briu lani haki nong song shnong kabumut ngi kum kinong yalam kador kam don jemut kan kum nong yalam ude ban yalam hakelinti badai kan mentapi ka longkur ka longkha ka long jaj nadu kulong kuma la ai kur la ai jaj bet syaka kan thai timentala da mga mapi ngin pensapriang bangin ong ba em na kalyang jongi ba kasyong hakamon lai lut kabamla banlong namar ba ye kani kajing ai kur sya ka kan thai kabamut ai jaj ka kan thai kadai ka ban nadu basdang jong kajing long briu man briu sya kadai ka perthai kabau briu nyu trep barok ka we ki phai khmat sya ka ta ka longkur long jaj tena ka kan thai tengah kentu kan bangim desa yalam bakla yok ngi babi hadien kani ngakran da ka experience bangai i ba ladiging bakla tiak hang ni kan mi kajing kulmar ro ha ka kam song kha soman tengah kentu ye kino mau kun ro ka briu nyu trep barok ka we shwa bakin jit ye kino yalam to ginda khen ginda dia ban ginda bishar bin peben uba kumuno u candidate uban tray ya ka kam bat uba kumuno udong yalam uba pinjit sekadis konsil kumlai sibun badu taka por jopi demo pin pos ka thong khana ma pin la an pen urlong ik tagi jing anu chapi baro to kumlai kumlesibon